Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo ki kubor na ke jela. Hadian ke jingpen pendapat ba ke sorkar jelai ke kaipon, kabelami lingba ke expert committee, halor ke jingpet benya ya ke jingdawa, ke jait benriu khasi jaintia ban pen kala thamai no ya ke reservation policy, da ke ba pen shong nong rim na ke jingbon pat ba, kala pen long ya ke hinyo trap youth council senkmi, ban pen pau ke jing ngodiau, halor ke te ke kaipon, kabala pen mi da ke sorkar jela, Namarba kamdon AA ke jingyo anong ke jait ben riu khasi jaintia. Haba kren kilat pathai kubor. Ha ka khat khandai tering uram phang u president rangba ka seng u ba roy ku parsen rem ulo ong ba kum ka seng mat ka jait ben riu ki kmen hadien ba ka sorkar jela ka thong ye ka expert committee hindrei ulo ong ba hadien bala yo I ba kamdon AA ke jingpen kala long ke jingdu nong ka ba kraw ke jait ben riu khasi. Nalor kata ulo ongru, bakat kum kebalapin mi hausnam kat kendai spa nyo puar, kekedau syai ba kejing bha, kade kat kum kejing don buon pat ba, Henry kejing bompin kela ke expert committee, kapin I ban, ba makaru kamla ban ai jing mon. Nakaliang jong kaseng adin memilai ya ka yaki kubor ka ba ka sorka kelawan ra ya ka report jong ka expert committee ka baydey ba ka reservation policy ka jongi awat nila akmi lenti menta diki katukat ni banay ba ka expert committee ba ka sorka kan wan ra no akma jong pat ba ya ki jing ajing mut lani kita ki recommendation ki ba ka expert committee kalabu akma jong sorka hot kum kajat benriu ngilak mi lenti ba ngin kemen hadin mengiyo I kanika dan ingin yo I dan ingin yo snowi kanika yeki recommendation lan iki jing ajing mut jong kanika expert committee namar ba baro nangi ki bayadon benta hakaban ai leki jong ki jing mut hakanika expert committee ki badai napo kasi jantia ngila ai la ka jong ka jing mut da ba da ka jing kmi lenti ba kani ka exercise lani ka jing bu jong ka sarkar kani ka ya ka expert committee kan wanra ka jing yo nong yangi pum ka jat mendrio Ndrei pausi habang iyo ipat ya ka press release ya ka bana kalian jong ka sarkar kala ai ya kata ka recommendation jong ka expert committee ngila panban ba kum ka jat mendrio ngimdon ni ka jing yo nong le si kan dei panban ka jing du nong yangi Beling ong kumta nomor ba ha la defipet nadu ka basdang jong ka reservation policy jong ka sorka jong ka jela ka jong I nadu isnam kakndai spa nyo po kila keren da ka basya ban ong ba kani ka reservation policy lawan rak nang da ka ba pensyong nong rim ya ka jingdon jong upat ba lane da ka jing bun beriu jong ki artli kita ki kenhun mo ki SD ki badan ni ka jela ka jong I tay kasi jentia bat ki garu akaba tu por kat nice pa nyo po ada si labu 10% ni ki perlok garu yang I 10% kelum lang ti nrela dengi pet pat ya kanika expert ya ka recommendation kan ka ba kanika expert committee ko anra ko ong badai ban penne ya kata ka reservation policy kum bala penne mental ne pentrika menta kini ki kena nadu kini ki senam ka kena spa nyo po hadu kan clip na ko mentan Kajing sisya na kaliang jong kaseng hapor bengi ay na kajong kajing mut ha ka expert committee ngila keren na kabasya ba day bandon kajing kala namar ba la defipet ya kajing bunpan hapadeng jongi bat jong kigaru kala ya ngila abun haba banya nujon kajing don pat kajong ki ngila poy si ki khat nyo khat pralang maki gidang poy tang shipo do khat welak lan khat arlang ta kajing bunpan ngilabon mangi tilada fipet yaki kentin ki baka reservation policy kawanra ausnam kat nice pa nyu po ar ki ong ba ya kanika kabaha la pencong nong rim da kajing bunpan ngimtip hakno kador mensya ki le ban wanra itu ka 40% rela hakani ka por ka ba mentapan kajing syang ikmi lenti bakani ka expert committee ru kan pencong nong rim ya kanika bahak tungkam da ka ba pencong nong rim ya kajing bunpat kan Ndre lada Ndre ni ka bangi pang iyo I mental ba kanika press release ni iba ka reservation ka expert committee ka jakaban wanra jing kala ka ong panbandai ban penne kumju tikani
kumbang ong ipi nakaliang do kaseng ni soban panpaw ba ni snow diaw namar bangila don gajing milenti bakan don gajing kala ka reservation policy bakan don gajing yo anong yangi kum kajat benrio bangin yo ngim ong ha kajing ajing mo do kaseng ni klem ong ba ban pendu yo garu yo kata 10% ngi ong ba kadai bandon ngila ai ko wi gajing mo atli jeng mo ya ka expert committee ladang sub classification kalong legally binding yung ba constitution ka siya day ban wanra day ban yangi day ban poisan ko percent yo garu day ban poisan ko percent but kata ka 4% day ban ya pia apateng ki ada SC ki ada ST but ka unreserved category but ni ongru lada omla ban le ya kata ka sub classification kali ban wanra bit kelum lang baru artli ki try mo ki major try tu benda nak jela mangi baru garu ngi diban combine lang kan mangingin yo kandai 4% kandon combine reservation ke bakandai 4 kandai 5% but you kata kan yo persen ni sam chikiwe ndai kumba kalong mentahi ngi iba kanika expert committee ya ka bakasarkar kala thum kadai tang ngan ong ke akajing sisa bangi mi ilti ka babha ka banyo nong yangi kumujat menteri ringim yo iba kandon kum kata ke ngi snow ba ke exercise jong kan expert committee ka ba menta de ki totally ki banai la de ki snam ba ka penlut por hani ka ba baro ki ajimut kalong ka ba shusep klem dan kanu ka jing yo nong yangi kum ka jai bendrio kham tam ba kum juru ka long tang ka jing pelut kai ya ka pisa jong pat ba ban pelut ban set up yang ni committee ban le ban pendap ya kan kam gi solongo ru ba ladangi katkum ka jing ong jong ka expert committee hakabakut jong ka press release ni ba ka expert committee ka ong ba ba kata ka reservation policy jong khat nice pa nyu ko ar kan ne bi kumju umdei ban pen kelaya ka tambala dan feedback pat ka juhi ka expert committee ka wanra pat ya ki recommendation bandon ki jing kala ka umut bawa ka expert committee kam syai kai ka ba ka kwa ban ajing mo ka sorka baleng ong kumta namar ba lada feedback yang kena press release aka point ke bakal lai ki ong ba after examining all representation and stakeholder views the committee has recommended retaining the 1972 reservation policy in its present form kum bakal long ong ndai bandan ke jingkala de lada feedback pat haka point ke bandrio jong kanika jingka press release pin i baka reservation policy kala recommend bayaka carry forward period. Nah kalian juga seng nilai keren yang kani carry forward period kabang iong badi ban penduk no. Mereka kani ke reservation policy ka barim ka carry forward period ka datang sistem. Mereka kani ke expert committee mentapat ya ka carry forward period ki ong badi ban extend hadu license. Tiki wanra ka jingkala. Hakaba kut ki ong badi ban penek bet ya ka 1972 reservation policy mereka iPad ya ka recommendation ka jongka ba ya ka backlog lani carry forward provision kebetulan haka 1972 reservation policy naka sistem dari bandra no sakala sistem komut ba kumangilai keren naka po sa kapor nakalian do kaseng iong bakani carry forward provision kamde bandan namakani kan penduk nong yangi habangi tap ino kamut balada don kanu kapos kabalat naka bentah ka wipat ka ST kategori lani kimla bentap utu senam kila bentap senam baar senam balai mut aila iki bikin pendap ringi iong balada umdan deban pendu ai bentap dah kuwi pat ke ST kategori tingi iba ka expert committee ka contradict yaladi dalade bat ndai tangkata ke expert committee ka airu ya ka recommendation ban wanra ya kata ka creamy ya concept komut ba menta wat ya kajat benriu ka jongi ka bangi dang don tangkat nu ngidang duna kibun socially economically ngidang duna ngimla ban ong ba baro ngila ya bet ya biang ki airu kata kacing ajing mut badai bandon kata ka krimili konsep komut baki beriu mo ki bala bandon kata ka weipat ka kelas lani ka kategori hangi khasi jantia lani hangi nyutrep ki bala don la em kim de kok shu banyo ya kata ka ya ka reservation ti ndai tang kata kilawan ra ru ya kata ka ya ka konsep ka buang ba they bandon ru kata ka classification lani ka quota within quota komut ba ngi yo reservation namar wingi de GST kigar mangi ba kigaro ki ong bangi de GST ta kada ngi don ya ngi yo reservation ndem ngi de ki ju hi ki sil tribe
Tekani ka komiti ko ang bala banwan ra ya kataka padang ki schedule track para makihi tama ki ong badai banle ya kataka data bandon ka comprehensive data kumut banlum jing tep ha yangi ki badai ni ki ST category jong ka jela bangin yo banwan ra ya kataka reservation lane ka sub classification teka jingkeli kalong bakani ka expert committee menta ka sorkar kala ay ki ya ka bor bahkan le ya kata ka exercise na kabantaban ay ka jingmut ka jongka balay pat menta ka expert committee ka klemuan ra lane ka klem lumjing tip ya kata ka dita ban sultu kan ba kala ni ang banwan ra ka bandon ya kata ka sub classification hinu ki bala banyo ya ka reservation ba kumta tete kale ayu ka ni expert committee menta da ki sisnam tam ba ki le ya ka ni ka exercise ti kaway kata ka di ka ba ngi snow na kalyang jong seng kawai kebangi ngisngo banya kolong bangi kemilinti ya kebabaha ban mi nang bakani expert committee bakum kajat menteri min yo nong namangi labu Ahmad bong balada lada pisah bandon classification kemud ayang ni 100% kasih jantia ai 100% yo garu balada umlong banwan ra ai sub classification combine lang yang gi atli gi tribe ai betang kawai ka kategori kemud banginya le lang ya kaju ka mo kaju ka jingin kun la ka recruitment la don kan don ka combine reservation ya katar ngim sim la i bakan don kanu ka jing pediang na ka expert committee but ka ba nakaliang jo kaseng ila dawaru bade ban pendu no ya kan ka carry forward period ya katarung i ka jaka bakan penne ka system la ban pendu no ngi penban baka expert committee ko ong bade ban carry forward license tekani kajingkeli kalau kan yo nong yano kan yo nong yang i kum kajat menriu na kala ben yo nong ya kiwai lomba kan i kajing le te ngi i ba kan ka report jo ka expert committee kalau ka report ka ba yang i kum kajat menriu nyautrap hi kelawan ra jing du nong shibun kam dai ka report ka bangi kum kajat menriu mil so comment bat ngi ka kum kajing puli ka jong i kan ka press release la ni ka report in a nutshell ka ba sarkar kala ai khmat jong pat ba ngi i ba hakawai kaliang ko ang bade ban penne ya ka reservation policy kum bakalong re hakawai kaliang pat kanika ju hi ka expert committee ka ai ki recommendation ki joka tingi ngimtup ka ka jingmut bat ka jingtmu jo ka reservation jong kanika expert committee la kanika expert committee ka ai si sai kini ki recommendation ne kadon ka jing wanra da ban pen bakla ya kata ka jing ai jingmut jo ka recommend jo ka expert committee ngimtup bat ka ba kay kabangi ngisno balong ba ka expert committee ko ong ba ki majority jong ka stakeholder ki ong ba ki babun ki ba ai jingbot ya kani ka expert committee ki ong ban penne ya katakan 1972 ngilengo ban ong majority namar bangi ngi sutu ba kum kajat ndri nyutrap hi ki babun ki ba ai jingbot ngam try kin ong ban penne ya kan 1972 baro nangi kwa bandon ka jingkala klam da kata ya kata hok jong kita ki perlu ki jong ki garun ringi kwa ba namar bangi labun kum kid hot to kada beringi labun pat ban compare ki pat ya ki perlu ki jong ki garu ngi ban yo kata hok ban yo khambun ken ka bah tungkam ti kata ka bangi kwa ban keren ban tanpa ko ni ko por ba kum keseng ngisngo ba kani ka recommendation na ni ka jong ka expert committee ka exercise ka ba sarkar kala le hak jaka banwan ra ka jingdu ka jingyo nong yang ikum ka jai benriu kalawan ra penban ka jing bom hun namar ba ndai tam bom hun ngila ru bandu nong nang ni syakmat namar ba ka expert committee ko ang badeon penteri kam ya ka roster system tila da penteri kam ya roster system go mod ba itu ki backlog ki bladon mental ya se de ki katu kan iteligis nam ki perlu ki jongi garu ki jongi kinang yo kam kat ba ki jongi pat kinang du kam nang ni syakmat te kata bari ki jing sumo ki don ki upper class bet ki lower class let's say mangi bu garu ngi ki ST ka constitution ka sya bangin le sub classification na katakadaw garu yo la ka jong reservation ngi yo la ka jong reservation rela da fipet pat ya ki kentin ki ba ka sarkar ni kawan ra 1972 ki ong ba hakani ka 1972 resolution bat kani ka reservation policy Kiong ba dengan puli ke paragraf peningkong Kiong in pursuance of clause 4 of Article 16 of Constitution of India and keeping in view the inadequacy of representation of these communities in services under the autonomous state of Meghalaya in terms of their population. Komut ba ya ka reservation policy ka jongi la pun song nong rem da ka jingmun pan.
ti mangi mentang let's say 1972 ngi klam yang perkhat ya katang ila si ong tong ini le na kale 40% rebet times mentah sun post nam ngi la ya nanti lada fi ka expert committee ko ong penek be ja kan 1972 te ka 1972 ka keren in terms of population te ong te lada fi ong in terms of population ngi la bun pa ya ngi la bun pa ban yiki te ka komut bangi ngi don ko hak dan ban yo khambun te ngim ong hiru ngi ha ka jing ajing mu chong ngi kum ka seng lingim ong te ba keni ya ka hok ka jong ki don 10% ki mat ne 10% dan ngi la bun ka ngi de ban kiu mangi gen cha ka 10% but ai kata ka 10% la ngi ong unreserved category la ni ada SC kat no e ki don mangi kim do bun la ngi pet ya ka population ka jong ki ka bodon te ngi don khat nyo khat prala kum kino kum ka judgment review nyong tre ki porok garu ki jong ngi don chipo khat welang tik ngi don la ngi pet ngi penchong nong rim na ka reservation policy ngi de ban yo khambun kan ka kata ka reservation ka mangi de ban yo kum ka seng hing imla ban komen la ne ban keren ya ka jingmut jong sarkar por bakawan habon wanra ya kan ka expert committee ban form ka expert committee hoi kadi ka basisya na marba ya ka expert committee lasna ka por baka chat ban ri ka jong hi wen by the reservation naman ngi ong bangi don kam ban yo ya ka hok ban yo kam yo ajam kat kum ka jingbun pat ka jong ni ti ka sarkar ban pentanda ya kata kawanra ya ka expert committee kapan jingmut na ki babun nangi likum kajat menri babun nangi ngila a jingmut ki seng balang ki ba per ki rushimet ki ba per ki seng san perthai ki ba per baro nangi ngila a jingmut bat ka ngala ban ong 100% na ki ba ngihi daka jing scam ban ong ba ngihi ki ba a jingmut bun ngi a jingmut na ka banta ban wanra ka jingkala ka reservation policy bandon be ka jingkala nek balengok mentah bangi ipat ya kan ni ka expert committee ya ka report ya ka expert committee ko ong de ban penek ya ka ya kata ka reservation policy nong 1972 ti kani ngimla ban len ba ka sarkar ka ko tang ban pentanda le si kala shu form yang committee re mentapat ka don la ka jong ka jingmut ya ka ba ka sarkar ngimtep la bakan yo nong politics ya ledi kale ya kan ni ne ka don da kiwe pat ki jingmut ya ka tangim la ban ong rek ai ka bangi ngila ban penpa menta kalong ba ngilong disappointed lengba kan ka expert committee kaba kajaka bangingin yo nong kum kajat menteri yung isuban ngila bandu nong ban lengba kan ka recommendation ng jongki. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.